Komisi Bentaban kun ma Burom yakiba ieid bathon kibala letno nakading asla prathai kabalang katalik lai mkhra kala penlong ke jingger khu lum jing tap hau lum jing tap lai mkhra menta kasngi artarik unai wing arja arpuar kabalong ko All Souls Day lapan long ka mas pakhoj bandwai kerpang yakini ki bensem ki balalet no daw Archbishop Victor lingdo haringkat ka jiadon lang u Vicar General ka Shillong Archdiocese Father Richard Manbha Majau Parish Priest ka Cathedral Parish Father Bernard Lalu bat kiwe ki lingdo soplay habasami ka gospel u Archbishop ulaong baka jinghikai jong ka gospel kalong ban Burom kelyang para priu kat bagadang im ha kani ka slap prathai namar kam mentoy ban le Burom andalayap lani khlam Burom ni ieid ha ka por badang im Ula ong ru baka jing ieid jongi kamdei benlong tangha kani ka slapar thai hendrai ka de benlong wat hadin bakila letno na kani ka slapar thai ha kani ka sngi lawan ban kan mau Burom yala ki ba ieid bathoin gi bala khlad no na kani ka slapar thai da ki spa ngot ki riu ngai na jan bat na jingai haringkat ka jing rai ba shop man sim na ka kan hon ki sister VSDB ki samla bat ki long kme namakata kani ka sikan mau ieid badwai kerpang ki ba ieid bathon jongi ki bala khlad no ka de ka jing patkan mau yang ngiru Ibadan kam bat ye bat Burom man kaliang kat badang dan hangi asla percay kat bagi dang im hangi asla percay kadam dan cimut ladangi peni ye yaki wei tang da kala khlak na asla percay hendrai kat bagi dang im pat yin simla Burom yaki nama kata ka thong jo ka jim jongi gom ki khod Kristan gam kot tang hagane ka percay ong Paulus Lada ka jingker men jongi hau Kristi se ki kot no ha ka ne ka jim nilong ki bri ki bas new boktam banya baro bong Paulus ki ben kos ki nong koren khasan ka khandai penban ka thong jo ka jim jongi ka long ha ko wei ka sni ngiru yin poi sakata ka perthai ka pathamai ka perthai ka jisu ye dei ban ye yesuk yama makalian kat bayi nak im hang ni asla percay. To nama katang pai syau blay kan ika mas koi bantuai blay unis nei nai ya ka jingja thai bam chakot habaro akimen sim ki balatia awar ne lum kentang jong kabalan kan mau ka tin blay basutana bilay snow nadu ka jutang barem prophet Isaiah lapakan mau yangi how lum kentang on sa pemlong ka kawai kata kamot bakrench ka himag bening nang tao Paulus makuai ku dei kaya ni upale rai yani hakapor ki dai long nang po ulama isne yani sampa ulama isne ki manaklat mo utrai Yesu paspep ishai hakati ya yati ju udapat impiang yang kau pun samla raya handai ka to ka cimpanin ka dei tang sipor Kacing penin ke basi jenam, kali kasih khadu.